Kublai pi baro. Ni pediang sengau bahai pi sekeneka program podcast jongga ICAR Research Complex for Northeastern Hill Region Umiam. Hageneka po ni sengau komen bat ni sengau buram shikade e bai don bat ni ikong Trinity Saioo iwei ni kilong kemi pala pau kmat bahaga jala Meghalaya jengi. Ikong Trinity Saioo idei inohikai school haga snong mule West Trinity Hills Meghalaya. Nalor ka kam school ilongru iwei na kinong rep ibala shimkia hagaban penpaunam bad kaban penkiu ya ka jingrep shenrai la kadong hagan githan Trinity Hills ijengi bad lengba ka jing tresitom jeng kong Trinity Saioo kibobon kilong kumi hagan ka snong mule menta kila sngau don bor kila sngau yok mensim hagaban ya rep yo no shenrai la kadong bad ban penkiu ya ka jing penmi yo no shenrai na ka snong mule West Trinity Hills Meghalaya bad day na ka daw house name arja arpo ikong Trinity Saioo ila yo aru ya ka khusnam Padma Shri naga ka jing tresitom ka jong i tingis ngau komen bat ngis ngau brom hagar ka por ba ikong Trinity Saioo lia don bat ni ban ya samlem ban ya pliu jumut lem ban pensyai bat ban ayengi Shapang ka jing ya lenti jong i haga ban penpahnam lan ya ka kam jing rap shenrai jong i kong i pediang ngau bai pi se ka program ngan poi bis ka jing kali pi kumbang ile tip ba uni ula kadong shenrai la kadong jingi ude bala pau keleng ka ribat ha ka pertai bro ka we nei te ngi tip u ba ulong utau shenrai u ba pun ba ka ka komen content te nga kwa ban pin ya share lam bat ni ban ya sam lam bat ni chapang ka jinga lati jong pi kumno pilas dang ya ka kam ban rep yo no shenrai la kadong kublai pi sa ngia stang ban rep yo ne shenrai la kadong ka de nadu ime pa jong hi namaru ne ula don hila slemba mo umde bo sudon tang ha kini kisnem ba mi kini project bo bon jai te ula don nadu menswahi na kisnem de kisnem mo de ki spa snem yo le sengila banong tang ba ha gitu gipor uneu shenrai jongi udang ngidang ya pendon kami hayeng asem te kimi pa jongi ro ngadak kan mau po dang rit mi suan ra ski yo pihat ban yedi tang ba kim pat datib ha bo kan no gejing kodor jong nu shenrai namar yo ne te ngi khen be yo bo long shenrai ba mi na yeng hi te ngi dung hi de kikti ngi ot hi de kikti te ngi set hi ngi bam hi dok tu hi man kasngi man kamiet mo ta hadin nang to pat kat bangadang he kerta mo ngadang sngo thu sapang neu lo kodong ba ude uneu shenrai si sa ba don kata ka kor kemin nga tip hi na ko office jong phi hi bala test mo bo don kan ka kor kemin ngoba ki ong ba henyau plus le henyau kor kemin chaneng mo te hadin balangas ngotho bangala rang ba hi le de ngala stang ban ngotho bo dei u shenrai u badang kambha te ngala stang ban nyai linti ban ya rap ikinong rep le ban pan slori kinong rep mo ban ya thong shu wat panja le ne de ban pen du mo ya ga jing kordo jong uneu la kadong te ngala sedang hi nadu batang rit hi suong no tang ba ngala sedang pat ban pan yarap dikinong rep hadin usnam arajar lai okey senguternat ba kata ka kajingya dan tiga jong pi kublai subuh na kong tementa kum kanong rep nei bat kum kanong yalam jing kilong komisin kithan ki kijingya ba pi kandu hagba pin rep yo no shenrai la kadong haga jala jing bat kum no pi la job igini kijingya ki ba pi kandu kajing hi kalong fitip kumunong rep te kibun hi kajing namar ba uniu la kadong jengi dei u suang udai sermit mo de lene udai shenrai uba dalong sakino gino gijaka kar sebalap ula jit kijaka hi bakerpang te masongu yo blay na marba hangini gi thai singi sande na mar yo i ba kalong ka thai ke brang bun kinong rep bat ka weru ngi don be ki ngi sem ki baduk te ngi la yo unak shenrai de jing khu jong blay te kajing hi kalong ba kinong rep jongi kimya donde ki jaka ki puta ki behe ban thong mo namar pitip baga nega thai Meghalaya jongi kadai ka heli area mo kadai ka thai lum te kat uba ki thong hi ki tu ki jaka te don teng kapor ba ulong ba don kapor pat dalong ba ngathrai baro hi ki
ki agriculture di mo ki dei ba dei hi ki mar jing thung rep jongi bon kisnem ulong bha don kisnem ulong bha te ka sa ka wei ro ka jing ka long ba uniu chunrai jongi u kini ki khnyang te kismat bha ban ba mo kismat bha ban ba mi u ko bangi khodong tharai ki don bun ki batib ba nang dak nai mo te ban job ye kini ki jing te hado mentaru hoj ni dang ye le hi ye kini jing tang bangi la wan ra hi ha ka government mo ha ka sarkar jongi ban yarap yang ikinong rep kumno ban ai ki dawai la ne kumno ban ya le stom ban penhe ya ka jaka rep la ne ha ka ju ko pora ban penhe ya pen bun ki jingmi te hawai dak boburom ya sarkar me khala yaru kala yarap yang isibun adu menta nilayo ki project kumno ban ai mo ikinong rep itu gi badon kamon ban penhe ya ka jaka rep no ban penhe ke jaka rep tenggila ai ki kumto klem de siu mo ka sarkar ka siu te yagini ki senrai ru ngi thit ni kinong rep jangi peleng mas ngau tanat ba kita kerukom kibun ki jinge tang ba job iki lang ba kabor kabut jong pi ba ke ju kapor jing rap jong sarkar andai takum malong menta ye pi la tip haga jala ba ko ba haga india ba ko ki program na keleng la khot ye pi dei ban ai jing kren halo ka jing im jok pi kan ka jing yal dan ti ka ban rap ya unu shendra hadu ba house nam arpo dengan bakla pila yo kum tuai ka to ka Padma Shri Award tanu du ka to ka por ba pi yo ya kan ka Padma Shri Award kumno kala don em ka jing kala ka jing im jong pi le ka jing tri ka jong pi ha ka ban penkiu shu ya kan ka jing rap shendra la ka dong hai ka don ke jing kala mo pi ha ba tri ka no ka kam ngi dei ban nyai ne mo ngi dei ban nyai ne te ngangala sedang ban tri ban ya rap ikinong rap kumbangala ong menien du snem ar hajar lai te nga klem pen sange ya le de na ka por ngai rap ikinong rap ka ban yo ikinog no ki kenja scheme no na mar balai ba kinong rep hibon sin ki bapli wala da ki rep ki di umaru tang ba ki don kami ka lan jing rap na mar ka dor kam yakot bat ka jing bat ka bor ka jongki te hoj ngala ya rap iki kata kom man yo ikini ki subsidi kham tam da brom ya ka office spice board mo te kala ya rap hadu man taru kadang ya rap te ka jing kelai ka long ba sibun na mar balai ba na lor kata na lor bang na debyo ay gani ka wat ngala persyang hikat bala ibor ban sange mo ban ai ka jingrap ne ban keran dien te na lor bang ala yu kini ki award te kini ki bru mo kum ki dong thiet chu no ki bayar mo ki don kam ya unu sunrai na mar ka jinglik kren jongi kum ne ka ki bru ki ba pek ki tip mo te ki bru ki wan hi ki kwa thiet kum to te hadien bekila kwa thiet te ngaro ngong bom de ban yarap ikinong rep tang ban pen sluri ki ban thong mo de ki don kamiro ban penya yo na mar man swa ka yo te da ka buburom mai kini ki lokal jongi kum kini ki sangpung jongi mo ki badan hajan ki penya ki yo ski i jaka ba pher tang ba long ka dor pat te gitu ki por kam na long ka ba biang hado ka tai kinong rep tele de nu jor ko dor ko ba man swa bat ka ba man ta sibun kala kalau ha na mar balai ba abang ile yo iki ba ya direct ba kum to mdon middle man te mdon su ki bru ki ba padeng mo ngi ho ngi ngimla ban ong bang ngim don ngi don hi na mar ka de ka khayi pateng te mo ngin hab ya immi ino gnu ki ba kwa ban tre ngin ha mai lat te sibun ke jengkala kombo ong mga menta kamtam e kador mo kamtam kador ya senrai namar man swa ngakan mau ba ka por bang rak stang ban penya jeu gidang la ban thi ni kinong rap tang cispa arpau le pau kilo te hadu man tau dus na hajar at pun riu la pe aspa san pau bet na kidong rep te nila ya thiet kum ta don kalong kat kum gijaka mo na ma don teng ba kinong rep ki ba please ngi don sa jengai ba na no unit mo te da ka jingarap jang sarkar ki don kini ki IJG mo ki ya don la ki jong ki group te ki la ban ye pelang ginong rep ang turu ha jaka ba kin le di ma ki sayaw te menta te kim don kam su kamen ka profit na banta ginong rep kelang ba kim don kam su te ban le di sayaw hoi na kila ya pelum pelang hi gidon ni kini kinong pelum gile pelum na yang jongki te ki ai ka to ko te ni siu pat ki kitu gi ba long kum ki collectors mo te long sibu ni ki jingkala na du bayo ni kata kamut na du ba piyo ikan ka kusnam to kayo ko hat pila ikan du breu sekeleng ba pila piwan lalu kata long nasngu thu kawan ka jingkit kli hapi kumno banya hap pade si ki marjan marpa gi marki
jan sinong jan thau kumju ai ko basngo tanat ba tamanta ko nga kwa ban yo sngo peden kaliang jong phi ka ei mo ki jing hikai ka ba pin ong ya kinong rap mo ka ba pin ice kinong rap ka chala jingi lani ki samla te ki ba la nang la start ki ba kwa ban rung menta sin ka kam business na ka kam rap sin rai ila ka dok hoi ka banang kong hi mo ni dei ban pen slow su kinong rap mo ban penbun kadai bat haga jogo poru ngila ya keren hi bat ka sarkar na ka por ban ai kini ki machine mo namar ba pi ba ban surabet de ki briu mo menta ki briu jongi gila duna kan ka bor mo mdai kum ki briu barim te hawa de ka boborom ya ka sarkar kan bat kini ki project bun kini ki CMC mo la ne ki CDP ki bala dondupa ta jing don jang kitu group kila pen kiu ya ki sekatak kerdan CDP ban long kum ki collector sentar ne kum ki CDP mo te long leng ba jong kitu kila ai kini ki machine ba ki bala ai ban penya je gitu ke long ba kim non kam su ban pu ne ban dai no breu te long la ban le de gitu te ngi fan slori ke nong rep na ka por ban ki jaka ban ye sra te long ginu no jaka ke balai te ngi dei ban thung ba thang ju ko poru ba ka sarkar ru kala ya rap hi ngi mo kum ki ba trelang bat ka sarkar kila jid hi katukat ni ki members mo na kan ni ki thain jongi ban thi dio no sambai na ki nong rep ha ka dor jong ka sarkar ti ya kitu pat ki bakwa ban rep ni ai free te ni ai hoi ni suai pa kini thung ka long kata ka dei ka long dai ka bangi sedang nang mangaru tang dale de ngamla ngasukuren ngasupen slore ki tang bak sarkar pat ki trelang ban nga bat kini ki we ru ki members ba ngin ai bor susu ki nong rep ban thung te haba phai sakaliang ki samla pat mo ki samla menta baro ki balai start bahai ki lai de pule bon ki dikri ba pher mo te bon sen ki sai kren ni ki ba kin sedang no ada ka kam business ki mo ki on kam business te ngi don menta po Meghalaya ru kan ka prime hop mo ka bayarap sarkar warap i kata ki badang sedang ban sengkam sengjam te bon sini ki don bun ki samla ki bawan exposure mo sakane ka jaka jongi ka badon hang ne po snong jongi hi tengah sai kren ni ki sepang ganeru ba ngin kin long ru ginong rep ke jo por kim de ban su long tangki brew hai ban ta protestat bun ki penya yo kini ki teknologi ba pher ki la ban le kum ki toru tang ba lada kamar kam don pat kum lu kin penya yo kum lu kin penya yo tengah sai kren hi ki samla berbuar ba omba lada pistat pinang ru mangi dei ki nong rep hi kimi pa jong phi de no rep te bat yo mo kheu le tre lang ro rangkat ka rep ka riang rangkat ka penmi mar nang rangkat ka penya yo ngar phi ngai le de ro ngalong inong rep nang ta ngai rap ye kinong rep ker komban penmi bon senrai ne kumno ban maintain ru kata quality nang ta ngai penya yo ru ki suang do ngasngola ban trainer rang sedong mo kata kerkom ra ka jingai jingker khu blai wai ka ne ka sap ko phong te ngan ai lut be ki we ke ka bodon asngo tanat ba tamut da ka jingong jopi ka khubor ka le ka hot ka jing sneng le ka jing kai ka ba phiko aban ai ki we pat kinong rap ko long ba menta ka don sibun ka demand dei ka jing dawa yo no shen la ka dong na ka daw kinu ki jaka ki balai tongin yarap yo no shen rai bat ki don ru ki lat na ka sarkar ki bangila ban wat jing yarap asngo tanat kumta donga kermen ba kini ki perlok nong rap bat ki samla ki nyebut hi kini ka jing kai ka ba phiko aban ai de kong mentas ko ipan ka ko aban tip na du snam arjar live yo dei pelas dang gene ka kom rap da na du ka ko po hadu menta kumno phile la ni kala don nam ka jing start la de ka ba phiwat kumno phile ban pen bai ka quality ban pen bu ni ka jing pen mi no shen ra ka per jong phi hoi ka don no na mar ni phi habatrei kilong ni habatrei ni de ban pej nya ha kanu krukom habaduna kanu ke jing mi gida kanu galenting hila ban le te kidon hi ngadon hi na ka self experience ru ngadon da ka jing rap jong ka sarkar ni penya lang te phi ban penne pensa lande kham tam bagi ongi kata ka quality mo tinong way lande kata ka jing kodor jong mar ngin hab da pej benya nga yele de saphang ban maintain lane ban penne bansa ya kane ka jinglong jingman jong nu sunrai na mar ngiti bo nu sunrai jingi udon hinyo
plus new korkomen semua mar ula kadong kador jangu kasyang hau korkomen bun kibriu kim tip kemud ayu kata korkomen ngos ngau tenat hiban keren hang neru sekibriu kin sanang tip sapang kata ka korkomen mar uniu sunrai la kadong kasyang korkomen kiwe ki sunrai te ki don tang ar lai sau mo te ki nga chaya kendu bat kiwe ki buyers la ne ki nong rep kabangi dan keno ke meeting ki bangi dan sebar jong ke Meghalaya mo ujong ki don be kim tu te ar lai kam tu ki Telangana gitu ki Maharashtra gitu ki basai rep sunrai ba te ki ong ngis ngo tenat ya sunrai jong phimo na maro ujong itu don be new plus tang ba kalong kum ta ken ba ngila ban ong new plus tang ba ngin hapit benya ken na mar ngi dang don be gitu ki variety te long hadu mentaro ki don kisnong ngidang don ki variety ngila tip hi ba Meghalaya ngidon ro ujong bat jong kom badon kiwe ru kestir mo ngi bangi khot kum taw la ka change mo la daw de la sing mo te ngi nga ka experience jong ai te long hadin ba kibreu jongi ki wan bu ha ka unit jongi mo ban pengkre ban ai sekitu ki nang thit mo te ngin hap bu di kibreu de ki pheu ngot ken ban pejo to mar ba hoi na mar ba la dangi ong ban yo nong ye kata ka jing ya yo ho ngam da Kenya mo ngai le de ngam da Kenya hadu kan no kata ka jing nong na mar hadin bangila dep thit ni kinong rep ngin hap check te han ngin hap check pin ngam ngin hap bu bet ba uneu de ko dong to bom de la ka dong na kata ka daw kin teng kinong rep ki ong o ki khnyot dor kum tam ngim de bangi khnyot dor andre unu breu betre ka kam de ban yo nong na du unong rep ro ngim de ban khnyot yo nong rep ngi de hiban snyo thu yo nong rep to nong rep ro de ban snyo thu ye ki nong penya yo na mar ba ngim patla ban bu yo mar chungi hadu ban ong san spa tengka kilo na do kan ngim patla na mar ka ki tipi gi be ki don bun tli ki step bat ham ya mo na do nong rep nang tas kitu ki nong thi ru ki yo kam ngin hap ai kam nga ka unit jonga nga ka profit ki bru ki yo na ka unit jonga ka long ba na do nong rep ngi thie dio ma chaki ngi bu ru ki collectors ki don ru ki collectors ki ba kinong pelang mo man ka sinong te mentang ngong tenat ru ba kinong rep kim don kam su te ban le cheyo la da ki le yo tang han dia soi te kalong umar ngi la yakni hayo ru na mar ba ka jingya yo jong nu sunrai sisa banta te kala pelat na mar ba lei ba ki bru ki tip tang ka wei ko ong ngala ban ong ne ba kat kum ka jing kwa jong kinong rep ka dor ban penhe pelat ngimpat la ngin hab pecat kum ka market namar unong thiedru la da ka yo jong u ka yai ba ula ban pan he dor mo namar ngi sene ngi rep la da ngi rep khlem nong thied non kam te ngi de ban yes ngau tho mo nga sai kren berbuat hi kenong rep ki de ban ngau tho bo utu nong thied de ban yo nong kolektor so de ban yo nong tamangi ki ba panyai reu yo utur ro nang ne na po district jong is ki wei pat ki stier ro ngi de ban yo nong dia soi nang tas ka wei ro plus kumah unit jonga ba nga ai jingrap ki nong trei ni don ha snong jongi ki ba de ki lokal hi khon nong trei gitu te ki yo nong ki ba pelilo bare ki hab yo nong na mar ba ki trei te ban yo ka jing trei tang ban yo ban maintain yo quality man ngim la ban di yo maru bangi thiet ko no dangi thiet do sing dangi thiet sun rai ru imla ban di kum to mat sing wan ko no rep ngin hab check ka quality nang ban pene pan sa ya la da suong o la ka dong sun rai don nyau plus nang ko komen te la dangim pe ba don ta kar kom ke to ko le subon kong te las ngo thu subon ki ki spanggal kom rep jong phi nang ta ka processing jong phi dei namar ba habang ay keleng ki snong mi pi po ke jala Meghalaya pun ki nong rep ki boong kum tu mo ki boong ba kimpat yo ya kata kador ka ba ki de ban yo nau new sunrai la ka dong namar la tbu ha keleng ka prathai ba ko wei ta peleng mentang las ngo thu ta ka jingong jong phi kum no ngi hapan le nei kumno bingi hapan le na ka banta ban penbiang ya ka yo ka hat ban yo e ka dor ko mur ko be de ni pidang don e ban ong su alor ka ne ka banta e ka jing ong jing pholok no ka
แต่งามุดบันองกุมนี่กินกินองเรบกิบสงับโมงินประชังikat bala na kapor sa kapor mo ban pan kiu dor kumbang ong ngai phi man ta lei man swa lei te kinong rep jongi wan la dau wan no breu no ong be mo ko dor wan sa ong mo ko dor ngla ban thiet kata te man ta lei teng teng kinong rep hi ki bu yo ko dor kinong rep ki la bu ko dor la da phim sim kata ngin ai sta kapta te mar kata ka de bang asem hele de te le bang asem hele de te ngapat tang ban penbiang ya utu nong thiet mo te ngi thiet yo les la dang yo nong sitang ka si kilo ro ngi dang snow biang ite na matang ba ngai le decimet ke ye ki be ngam la ban nong mo ngai le decimet la dang yo nong tang ka si kilo ro ngadang ngala snow hun tang bangan yo pnya yo no ya ki nong rep te ki we par ki nong rep kim perkhat te ki ong hana ba yo le oi kong sayo te ila pnya yo de ki ton te ki la yo pesa te em yo pisar hado kata tang ko wei nga ka vision hi jonga ka long ba ya ba ki nong rep ki rep yo mar ngi de ban ya rap ki ban pnya yeu de ban subret bat nga kerpa de ki nong rep mo ki basngap ye kane ka jingkren jonga pangini trelang ke trelang de ta ga jing trelang te long ni job mo sumudur lada ki trelang lada ki nong rep jongi ki le bha ki to ki nong thiet ni ki nong rep le bha mar ngi la de hi nga bon sin nam jo le thiet hi na ni ki nong rep namar balei ngakwa ban hai kam ti ki beru ki bro ha ga ka begin ye song hai yang kham tang ai kam bun sinrang do ki don mo gi kan the do ki don te ngan ong ye ki ro ba kin ye yo kam sumudu la da ki thit sis aspa san pho ni gang rep wan bu ang ne aspa san thusan na aspa han ru pho te ngi kan no ngi la ban diu sun rai tang aspa han ru pusan aspa un ta ken long in ha plus pat te ki bai berni bun gi ai ngin ha ken ngala kren na do ko do no de ken ba ki do ba ngap do ken sneu thu te ki ba wan pe ha unit jangi ki sneu thu ki bam yo pe ti kim sneu thu te ngai ye la de ngong ba de bang khwan man toy le de ka jing imi jonga ka jing thmu ki jonga ka long ban ya rap i we ke kong manta ka ka khubor jong phi sikin de na kan ten ka khubor jong phi sikin nong rep shenrai ha ka jala me khalia jong ta namar ba phi ong ya ki nong rep shenrai te ngan ong ki nong rep shenrai henrei ngamla ban ong tang ki nong shenrai ngala ban ong mo ya ki nong rep hi baro namar ki nong rep hi baro kat no ngas ngau sarong ile de ban long ki nong rep mo te ngakar pat ba ya ki nong rep ba ki nang yai teng ye ka kam lada ki don ko no ko jing e kila ban kren mo ban wan sakmat namar ngas ngau thu bak sarkar me khalia manta wat hapo ka rindia bro ko we mo da ka buburom ya prime minister jongi ki don un ma ki lat jing rap ki nong rep no ki rap ki nong rep ki benta ki bo pher te ngakar pa di ki nong rep bakinum sneu ile de be ki long ki nong rep bakin sneu rit ile de ndai ki de ban sneu sorong wan sakama nga de nong kai school ta ban sneu sorong lu ban ong nga long inong rep mo ngaru ngalong inong rep hi te wala da ngam la ban trade le de ru habalai la ka mas ngot na hi ban bat mo khiu ban rep hoi te kata ki ngong ba ngi de hi ban sneu sorong ile de pangilong ki nong rep ngim de ban ong bang ide ki nong rep tingis ngo du ye la de la ne ngim don de khmat jong ki bro tang ba sngo tho ye la de ba nong rep klem nong rep nginum yo ba ta ka daw wat kuma phi ki santis ma phi ko pisaru ngat tho ba phi rap ki nong rep an bala da me phi ki ba nang bala start ka theology ro ka don kam ka experience ro ka don kam te ga long bangin tre lang ken mo na do ki officer ro ki de ban phai khmat chi ki nong rep ti ki nong rep ki de ban phai khmat chi ki officer ka ei ko ki don kam ki la ban ye tho mo te de ba kin ong ba hoi don teng ki nong rep ki ong ba o kim don por ban le mi chi ki office tang ba man tang ngi don kin ki project ki ba pher kam tam yo no ko dong mang ngi don bok te ga jing khu jong bulei mo do kar khu yang ngi ngi sngu chi ka de yo bulei ba na mar ba bulei ra je kar pang ne je ka jong sine ba don no ula ka dong kam tam te ki sing ru ki long gi ba bha te ne ka ne thain jong ngi de tang lo ka dong ma ngi don gini gi man ta wat ung de sing ma khiru man swa te ki bru kim patip mo ki su don kam tang ha yeng tang ayo man tang ngala pan stoi ka no rep te man rep bun yu turu
Gila ya slice ru tu gila ya on. Gila wandi ru yang ni. Gila kam penyai pun ta. Tengah ongi kinong rep ba kitu ki basngap ya kene ke jengkren yang amo. Bikin ye rep tu sing bagi khot hakas hakitin penar intro mo. Hakas kitin kasing yang ing makir. No. Tengi sim ni ndai tang yo sun rai ni penyai yo ye ki sing ru. Te ya pi kinong rep baro ke basngap mo ba wat umduk jengkermen. Tengi dei ban rep namar kinong rep hi berbor kilong ki bakoi ki baklain. Ladangi ya tang bakadai kelong bangin hap da bam ha mo haba swaban bam da swaban le ngano no kam ni de ban le khuj te teng ni kinong rep balai ni ya yok pang jing sangim de ban yok pang kinong rep namar ka jing bam ka wan be neki tang ba kelong bang ya bam klumar pat mo ni de ban le khuj ru hayeng asem tang ha ka jing bam ni hap long ru kinong rep ki le khuj dei ba ong nong rep te le terput terpet mo ni dei ban long ki balik khuj bam baha ka ai ka bangambi naka jaka jongi naka per jongi namar ki bammi dak per jongi mas ka tho ki jing bam ki ba su ba ndei ki ba ngi su thiet na bar kham tam na ki ve ki jaka ki stage ban kam be ki wai bun chan mo tas ka wai ka ba kar pang tam me ngak pa ban ong bai ki nong rep ba ngin persangkat bala bangin ni rep organik te organik ngila ya keren hi ka sarkar Meghalaya ro bentang ngila le kan ka mission organik ngila estang nge man tes ki dau jong nong rep ila khot ila don ruk teng jong gi bro satang bangin yo ya ka certificate te tang ka wei ngakwa pan ong ki nong rep ba habangi ong ban rep klem do wai yai ne namar ba bun sin hi ho ngi yo ka mar da bodon ki da wai tang ba sarkar hi mentaru ka lai rap hi ngi ki don ni ki da wai ro ki ai mo ila ai ban ra wala da ngim la ban rap ya baro ki nong rep ro tang ba ngi sai ong bet ba ki badan kami wan sekhamat mo ban keren kenang bangin tip iki jing ye joki des ngotonat kata ka jing keren jing plu cumot te por belengkot ngas ngoba ayo sibun ki jing mantoy te ngakerman bikin rap niki perlok ki baya pet jing program bu kala yo sibun ki jing mantoy dengan ka jing keren jing plu cumot jing madam te beli sibun nak madam ka por ka jong pi pila pelaj ka por bokoda ngo ka por bobon kam kum ni badia pelu jumot banya samlam mi kiniki moi kata jia lenti jong pi ban ngis ngau menta kam dei ko masuk banyai nadu ka kamra pasdang hadu bandiyo ka ka khusnam kum ni mo pila ya lenti kum ka nong rap kum ka nong kai school bat ngaju ko por menta kum ka nong kai kiniki long kumi pila yo aru mo pila mi keleng yo office te pila yo ki jing hap kum ka office jing ni po ICAR the spice board the government of Meghalaya bat kum ta ter di ngatrai begini ki prolog ki bias ngap menta ya kena ke program de podcast ngi le yo sibun lagi jing matoi tingin si kendo pat beli sibun madam bikin ke por ke bokodar ke jongpi prolog menta ngi la pois ke bakut jeng ke program nga ngits kam pila yo sibun ki jing matoi tenang ya ngap na ya pet jeng ke program jengi ngin si kendo pat ka wai ke episode ku beli sibun